Ano ba ha? Oh, kuya. Lamig. Nadang kuya gini di mabana bagi advertisement. Balay sila penjenjar ya lagi. Papinjit kerpang ini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinyo buat kijing pedna. Bat ki berta ki shula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Anything in a Marson pet tu ni lastik ni mar waktu join baik tekan ni is ka join tekan wai break kan crack baik ka tote. number one cement blow even tell ko expansion join अच्छा. kadang thermal movement is small thermal movement. That's why the joint is provided. Tekan tu man hagan ni ka bami itu thermocol itu jingklong tu Katu thermal di filler. filler. Kade ban long tu hipat. It has to be Spare design spare ayu hiam. kan mar bakani ka it has to be compressible materials is kan have to be Yes. should be compressible. Taman aja dong pada ya ada sealer. Okay. Kalau rubber base sealer. This would prevent the leakage now, na? Mentah after that, in fact, only 2 days after that, we can make sure, it's just a small glitch, sir. We have to make sure di lagi pipelines kiba penya je kan ko rainwater na support apa nong itu kiba don ni haying bagi song ro kai kum kayo ban song house haslam te kayu da kapan at kapan ayu ya ka haying te kat ka ni lagi building da ji sam de ban yo ban song kum clear ro kai Menteri Berdikmi kena transport peludi building ke Sorkar Jelau ba dasket lamare ulo ong ba ke Jiruna ha ke interstate bus terminus ISBT kadai ke berit bah ong kumbala pa ki kubor ni kini kitai haba keren bat kilar ptai kubor ke jingmon jurep ha ka santrip jumang arajar kuar hadin ki jingkeno ba ke jingor pat ke jingtai bat ke sat jong ka ISBT kadai na ke jingtai torti ulo ong ba kam dei ke Jingduna ke balong sokia ikibayai beyeng ni ki ba penan kam ye kani ka ISBT ulo pensyai ba ke jingpentre ye kani ka ISBT kadai nak tak perlu di roads day nak tak perlu di building ulong ba kamdon kanu ke jingma na kani ka ISBT yakin nonglait nongwan ne kinong penun kam ulong ba ka jingpei tu kadai na road bat kamdai na kibenta padeng jong kasat Assalamualaikum Minister Jong Transport di kadai ka jing klik ka jonga he banwan mo so si kindet bakila ya shwa maki banwan jing sha di banwan nangkong do manga kadai da kita bomla ban kir kamla banwan dan dengan sok tenat ban ngapan pau ru ka jing Sokhian lade berkesok tenat ya lade rubaki simkia ban mo ban ya pet ban ya pensngoblam ya ke Jingduna ka ba ngilai bat sakawai ka ba ngingi don kam lene ka ki nong chong shnong jong ka state ka jong ki don kam ka dei ka no ka project ka ba ka government ka le ka dei ban long ka project ka ba 100% penyo jingman to ya ki paj ba ka jong te ka ne ka ISBT ru ka dei ka building mo ka ne ka project ka balada complete na do ki khat new khat pra manhagan ne pat upoi utu labba lapsan kat itu te kadan no ka Jingduna harum hanang kinjat handai nga sukwa ban sngau hang ne ba ka Jingduna ka ba mi manhagan ne agi khubor agi ne kitai ite ibarit bha mdei ka jing lene ka Jingduna ka ba long concern hadu kata khamtam ha be bat kinong ya no yang kinon pendon kam ya ka ne ka ISBT ke jong ide ibarit bat mene engineer ila batai yang tai basa ngila rectify bat ngila seal biang bat ngila le kemudian kam khenang ba kan lait kano ka jingma le ne ka jing ja buram habide bat kane ka property le ne kane ka project ka ba ngila la ban pendep manta manamar kane ka project ane tupi ka dei ka wei ka project kemudian kam tam ya ka state jong hi bro ko wei mo kam tam habide bat ka Shillong city ka badai ka wei na ki arlaitli ki hub ki ban transit ya ki mo kinong ya lengba ki bana ka wai ka state te ni kum minister transport hot ke ka kamram ka ban pej pan mat ka kila tenti ki ba habab yang habadap kumno ban le kanang ba kan lai kano jingma nangkong bar kanang ban lai kano ka jing ka ba ki nong pendon kam ya ki nong soksnon ki no yalinti kila ban kendo te ki ka department peludi ro ngaso ngo kila la ban wan lang ban ngi menta kasni ban ya pej ya kimi marba ka main hi ka implementing agency ngi la banong ka department ka ba shim ya ka jingi kle ban alot ya ka kam dan ban
ban pej ban khmi ya ka jing ha jing kam ka diga PWD road si mo mdei building mdei ban baklai kata ka PWD roads te kila don hang ni bat kila bata hero ingi bat ngilayu i hero ki khman rajong ba ka ba ki kila shim me ka jing ki kle rangkat contractor ru kala long na galeng jonga tanga i ba ka la biang ya mentaswa te ka ban long la sha sis ngi padangin se pej ken namar kanu ka project ka bangile le kanu ka jing shna le ka jing tei ka bangi tei mo haga sen ka banang kong hi bon sen kam julong hi 6% wat daga yeng ka sem ka bangi shna ru teng i don bet i jing duna harum hanang i bangi iba bamporing isa kender konsert ban pensna ban penha sa khmat saplang te hang ne ro ka de ka joy tamba ngasukwa ban asyo ya iwei paiwei inong mo inong pendon kam kinong yai lanti lengba kanek ISBT ngasukwa ban asyo ya pi ba kamdon kanu ka jingma kamdon kanu ka jing mdei bandon kanu ka jing shifting happy penon kam kene kalong safe kalong secure but nagaliang jongero lada don ino problem la shal sing ngabar ka PWD department rangkat kiwei ki perlok na department jongi ki team jongi ki badon ngin don hi ka jigit kli mdei tang mantam de tang la shai kat ba kadam don hangni mo ngin don ka jikle ban ya pedlem kawai ka de main hi namar ba kumenel ong kini ki pipes ki badai ki pipes ki ban yalam ya ka mo ka khamtam ka slap ka ba one bat ka ba shay sakut hakum kini ki benta kini ki slap mo ki terrace slap ngila bonong ki sakut ka to ki yo ban song slam de ki banai de ka yo lat no ban sinalan tinang tun to banlik hande i jakai balik ide tang te hi badai itu extension joint ni bangyo mo extension joint de idan itu crack lembah te khendiat ru ta kani ka ka balik ngane 3pp bone de kalik na side mdei na po nagini ki floor ke badan de hang ni khendiat ho la bandon iwei mo ijing anong kumno ijing lig pendek khendran de boni to kalek nakini ki jaka ki ba ayun road mo ta ka tuk extension hang teru kumba ya batai man hakane mo dau phong dau jri mo katu ka de ko komshnahi namar ki extension joint ki de ki joint ki ba ya kando artli ki concrete artli ki platform cement ta haba ki ya kando mo kat kani ka jaka haba ki ya ki bus ki ba he ka vibrate haba vibrate ki tengku para cement ta ka crack tela don tu phong don tu jri ter kimyo lar ban tengku light ka crack light kani ka tai ken ta ka dau ka design hi ka rukam shnai ka de mon longkum tu thep do phong thep do jri kanang ba lada vibrate kanu ro kinum yo lar ken ban ya bom para cement light ban crack shushu daga tu ka rukam mi handai kini ki leakage pada gumbang ai pi hoj namar ba ki block kini ki pipe ki ban yalam mi kum slab shapo ki yo ban song slam hane ki banai tak da ki yo ban thol tiro nang tu te kini ki jaka ki ba yo lat ban leak shapo man hakane ru ngila lap la ka tu kan ni tili hang ni khamtam habide bandang ni te ngin se pai la shali singi mo la ki dang don shoot da gumbang ai pi mane ngin persang kat bala ba rectify ki